Kaseng Federation of Khasi Jentia and Garo People Sengkemi minta kasnginan kong ka pratarik naitung arjara posau kalalik ban khandra license ikidukan berjela hakatain polo dam senyong kentup nadu ka trading berkelabel license ha kene ka jing khandra kaseng kalala babun teli kidukan ki bompiang ki kot kisla berkaseng kalala bru bagi tegi berjela kila penlong jagasa hapo kiti kidukan kaseng kalala ikidukan berjela bagetup kidukan badi kitiaring dukan bam kidukan kiat bat kiwe de kidukan hakaba kishu kamai beain krem dapiang kikot kisla kumta kaseng kalapak khang si sendan ye kite kidukan berjela ban mahamru bakim de ban pli taradu bakina penbiang ye kikot kisla ha kane ka jing khanra kaseng lawan ban sanan lang dagi bor pulet ki magistrate ki officer ka Shillong Municipal Board katnat labor bat katnat food and safety ha bai kran bat kilat patai kubor nakleng ba crowbor no se chief organizing secretary kaseng FKJGP Sengkemi ulang bakaseng man kapor kam jusyong thai ban khanrai kidukan berjela ki bakamai krem da penbiang kikot kisla banane syakmat kaseng kanang ibudin yitu kidukan ki bakaseng kalakhang bagi dei ban biang kikot kisla kum ka trading license bat kiwi hakan de gejin le khanra ka we kalong kemi ka babu kidukan thotim kala karpa dah kinoelam ke FKJGP ban ailat bakan sa penbiang no kikot kisla ha ka baki noelam kaseng ru kilas ngap yakte ka jinggut jingnam Mentaksi nak liang seng kembaseng ke juyat nak por ban khandra ya kan ka trading license bot kumju ka label license ba kan ski mentaksi ke pratrik jung Julai arja opsal ipan pau ju dokumen nak liang di department fair lawan ban dan rekat lang kan ski naduk ka Shillong Municipal Board tada ka KHDC na ka labor department bot kumju na food and safety bat ngi ba hakni ka jingkra ya ka trading license bat ka label license hakni ski ibun ba ngilap babun ba ki dukan hakni ka than ngi ba kidan ki dukan ki bamdan ya ka trading license bat kumju ibun ba ki dukan ki ba kham renew ya ka trading license la kumba sisnam la ni arsnam bat habai dei bat kani ningkong so man kwa ban pensyai sapi ba nginda page haba yakini ki dukan kwa ban ai ka message ba diban page haba pi apply ya ka trading license ba ban pediang ya kidukan ki jongpi ba itu ka rules and regulation kala tho shai ba kidai ban apply ya ka trading license na ka municipal board ban kumju shwa pin apply ya ka trading license kidai ban board kat kumi kendon ka balabu da municipal ni ba ngaso ban kentu ki municipal ru ba kidai ban simkhya na ka por ba kidai ban check amba na ka seng ngiru ngap ban mi na ka por la da ka department hi isim kya hak ban check ya trading license bat kumju ya label license tin kaliang ka sengru ngiru ngikloi ban mi khmat rengkap bat ki nomor ngi ba kani ka jing bam renew ya ki license na jong ki dukan ba fair ki badan kani ka than ba don ka jing do nong ya ka jelahi bat kumju ki department hi ti kamtan kaliang ka seng kentu ba ki di bat sim kya na kaliang ka municipal ba ki di ban sim kya ban check ya ka trading license nomor ngi kat kum gitu ki rules ba panghadu lifeway trick march ka trading license kalong valid tang sisnam bat hadin ka lifeway trick you ki dukan kila de ban renew ya ki license ki jongki nomor kat kum ka an ka rules ru jong ka municipal ngi iba hadin nyaw ski ka de ban issue ka notice sa ki dukan ni kitu ki bam wan bar renew ya ki license ki jongki tin kaliang jongi ru ngi iba ngi yo jute pabun ki dukan ki bam renew ki license ka ni ski ba pelong ngi ban mi khmat ban wan ban check ya ki ka trading license ba kumju ki label license ni ba agini bomba gini gini kan ini dukan takrau kum nak liang department ka di banwat wat sai nomor ibun ba sha ki dei kilong ta bagi le benemi badai na hade lor kini kanong rem ba nak liang jongi ipan lada ya ki dadai ki basong kasir ipan ka business license ka badai na municipal board kuno le bagi di kinong la barsila kiba kadang ko istar dan bagi di le shaba hi jisha kum ka Meghalaya Identification Registration of Migrant Workmen Act Arjar Arpau hakatu ka act ru kala
keren sai ba kinu ki kontraktor na ki establishment la ni kinu ki dukan ada ki bu ya ki kinong bala ada ki bar jala ki depan kadi kamram ke jongki bakin register ya kinong bala ki jongki ha katuka labor department pun tak hidupan hal khusus kenang nyebut yang budaya yang hidupan bomdam hot nakaliang kaseng sa sim ka sinjam banglik kendu siu bat kunju ya ki licensing officer jong ka municipal board bat ngin pan ki list jong itu gidukan nomor maki kila sim kerteng jong itu gidukan bah let's say nakaliang kaseng ila check sa tay sakmat nda gini bas kam sakmat pa kila ekhang no bat ila nakaliang ki licensing officer jong ka municipal board kila sim kerteng mai sim ka list bat nakaliang kaseng nyai bodin ya kali kam They are all we have license from Division. Wait for 10 minutes because we are having this banking. Okay, it is in the office only. No, they are doing a banking. Money lend is happening. Banking and our cashier. Just wait for 5-10 minutes. 5 minutes we have to stay there. We have to wait here. Just 5-10 minutes. 11. Yeah. No. 11. No target. 11 are non target. we got one record all of the 11 they have regulation Yes. you should ask From where? PCDC No, we are at autonomous board. Municipality is under applying. They are not. It's already online, no? How would I know that? It's online. It's online. We have applied. They are not. They are not. Business license. Business license is required. Okay, this one is on July. We will apply Remove to the भैया 30 रुपए मत दिया ना Jawab, when please come. Kawang kena tering sa all labor license number labor license Enggak.